Welcome to Claim 93. Kaya ka daw ka ba pinlong iyaw Cristiano Ronaldo ba un shnala ka jong ka YouTube channel? Lahong ka daw ka ba pinlong iya uba undon la ka jong ka YouTube channel ka day ka ba ukwa ba baro kinong kirshan? Jong una killing sodong ka pertibakin ito iya u kumutaw rang iya leh kay bala pawnam baha kisnem baladep. Bad kawe ka pinlong iya uba unsas na iya ka YouTube channel ka day kadaw ba un iya leh. Ban burom lane ban pin pao iya kata ka jing ied jong u iya kinong kirshan na kileng ka perti. Bard lahong ruh ba kawe ka day na benta ka log bard ki kunjong uba uda kwa ban pin iya kata jing ied jong uya ka log bard ki kun. Day na kata kadaw ka ban pinlong yaw banun shnala ka jong ka YouTube channel koblay shibun.